Ai jingero u Neymar Junior ya u Cristiano Ronaldo bat u kwa ru bakari jong u ka Brazil kan ya kendu persya bat kari Portugal ha kane ka World Cup mentau senem arjar apun riu ngasngo ban ai kublai ya pi kiper lok ki baju sngo tenat ban sengap ya ki kubor sport ha kane ka channel bat na bata kito kiper lok ki barang spoi tmai so bahasa share like bat sa subscribe press ru ya auto ubel kenang bat pinang yo ya ki kubor sport ki baman la kasni u Neymar Junior bat ka kenhun ya lekai jong u ka Santos FC ha ka jing lekai jong ka Copa do Brazil kalai kedu persya bat ka klub Curitiba bat ru ha kane ka jing lekai kine artliki kenhun kilaya khat omdon bayo tap gol bat hadin balakut no kane ka jing lekai nakaliang jong pinong lum kubor kila kli jingkli ya u Neymar Junior da ka baong ba u player u babikwa bane kendu persya biang sasisen kumba kijui kenduk persya ha kipor menswa kadba u Neymar Junior ula jebab ya kane ka jingkeli udai u Cristiano Ronaldo kalong ru ke basu tenat habang ya dorlang ha kacu kamadan ngai tenat ru habang i ya ki jeleka jung u udai sisa u player u batbet bat uwei neki player bakrau bat ubakin sai ha ka pertai syu u Neymar Junior ula penkut ya ki kentin da ka baong ba ha ka jing posniu bat ka jing angnut jonga ha kane ka World Cup ka bamenta ngakwa bakari Brazil bat kari Portugal ken ya keduk persya ha ka final sana kaliang jong u Cristiano Ronaldo bat la ka kedhun ya lekai jong u ka Al Nassr ha ka jing lekai semifinal jong ka AFC Champions League 2 nen kasngi persya ya ka Al Ali bat na kaliang jong ka Al Nassr ha kane ka jelekai kalayo ban khur ya kanam job da ka papin libno ya ka Al Ali da san la shigul ka Al Nassr ha ka Saudi Pro League menta keladon ha ka kerdan ke banikong ha ka mit ya khen pon bat satang san sin ki jelekai ki bedangsa kadba ha ka AFC Champions League 2 kalayo bandrung sya ka final bat ka jelekai kan salong ha ka khandriu tarik jong u benai me ha ka por khatwei sau pusan minit ha ka por mit lese kini bero menta usnam kadai na menta u Cristiano Ronaldo ba uni khur ya kini ki artli ki trofi ka Saudi Pro League bat ka AFC Champions League 2 te parlok saya bu ya ki komen jong phi hato Ronaldo ula ana em ban yo khur ya kini ki artli ki trofi ha kane ka samoy ka ba menta tangkat ne ngin saya syam pada ki next video kublai sipun